Me i kane ka tupia. Peit mo peit. To ong ma me mano ba ai. Ai maya me ïa nga ba dei Christmas. Hato shi me ong kumno. Men ïathoh ma me ba i maya. Shisha. Ban treh maya me me me. Maya lei te kum angel sha. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Mare. Kuki, Kuki na oh ye, bes. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla Manipur, u Losii Dikho, u la pynrem ïa ka jingsynreit kuli naphang ki runar ïa ki riew paidbah ïa kaba la jia ha surok bah ha Ukhrul mynhynnin ka sngi bad ki la don arngut kiba ïap ba kynthup ïa u shipai uba la shongthait noh na ka kam. Baroh arngut kiba ïap ki dei kiba wan da ka kali na nongbah Imphal ban leit sha Ukhrul, hynrei ha shiteng lynti ki la shah synreit kuli. U Dikho u la ong ba ki don ruh bun ngut kiba mynsaw ha kane ka jingleh riewkhlaw ki runar ïa kaba la jia ka shnong TM Kasom kaba hap ha Ukhrul District. U la ong ba ka sorkar kan ym shongthait tad haduh ban da ïoh kem ïa ki briew kiba don kti. Ki arngut kiba la ïap ki dei na ka jaitbynriew Naga. Uwei u dei uba la tip kyrteng kum u SW China Oshang, uba la 46 snem ka rta, uba dei ruh u shipai ba la shongthait, bad uwei pat u dei u Yaruingam Vashum, 42 snem ka rta. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por ba ki paidbah ki dang ïakhih pyrshah halor ka jingshah pynïap ki arngut ki khyllung, ha kaba ki lehnoh ki la pynbthei bom ha kawei ka ïing. Ki pulit ka Manipur ki la kam ba ki la ïoh kem lai ngut ki briew kiba dei ki dkhot jong ka seng lehnoh Kuki National Army. Mare. Kuki, Kuki na oh ye, bes. Mare. Dai dah. Hoi, mynta follow. Ji. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.